Ki don kine ki briew kiba la pynsaphriang ïa kine ki khana lamler kiba hana ba nga don ha ka liang jong BJP. Ngan pynshai phi, nga nga dei uei. Nyngkong nga dei u nonghikai. Ba ar nga dei moderator hangtei ha Doordarshan Kendra Shillong. Ba lai nga dei announcer ha All India Radio Shillong. Bad ba saw nga dei une u freelance uba host ïa ki shows. Mynta nga la host ki shows baroh kylleng sawdong jong kane ka state Meghalaya. Ym dei tang ha Shillong, sha Jowai, sha Bhoi, sha Garo ruh nga la poi. Mynta nga leit pynhost kine ki show. Nga la dep ïa khublei kti bad baroh ki briew. Nga la dep shisien dur bad baroh kine ki politician. Kat shaba don ki jaka. Ka mut ba nga don ki dur ba nga shon dur bad u Conrad, ka mut ong nga don bad u Conrad. Nga don ki dur ba nga shon bad u Bah Kyrmen, ka mut nga don bad u UDP. Nga don ki dur ba shon bad u Bah George, ka mut nga don bad u TMC. Nga don lut kine ki dur. Bad lada phi peit ïa kine ki briew, nga tip ruh mano ki dei kine ki briew kiba la shna ïa kine ki dur, kiba la shim ïa kine ki video mynta. Kaba kham samula ka long kumne. Ha por ba nga leit sha Shella, shathie nga leit ban share ïa kane ka meeting jong BJP. Wan u Vice President jong BJP shathie. Hato ka por mynshem snem 90 bnai ngi dang ïakhih hangne. Te haba u wan u Vice President jong ka BJP, nga kylli ïa kine ki nonghikai, nga ong ngan leit ne ngam leit. Ki ong khie leit, sa pynsngew syndon ïa kita ki jingeh jong ngi namar ngi dang don hangne surok. Nga leit shathie. Ha por nga leit shathie, da phi peit ha kato ka dur ruh ba nga share em, kum u syndon. Ki ai nga ki ong shim khong une haba phi share ïa kane program. Nga ong ïa ki, nga nga wan hangne ban trei ïa ka kam jong la jong. Nga nga dei u host, nga host baroh ki program, nga kham wan hangne ban rung BJP. Bad nga ong ïa ki, lada phi pynbor ïa nga ban deng kum une, nga ong nga nga leit phai noh sha Shillong, ngan ym share ïa kane ka program. Ki ong to to ym lei lei, ki ong shu share beit tang ka program la biang. Lada phi peit ha kato ba nga ïeng hangto stage, nga nga ïeng khlem deng une, khlem deng une jong BJP. Bad lada phi peit ïa kato ka program baroh ki deng ïa kum une jong BJP. Te nga khlem deng. Mynta nga deng ïa une jong VPP. Sa kawei, ka dur kaba ar kaba ki pynmih ka dei hangne ha khmat jong ka Secretariat. Nga nang phong ïa ka placard ha kato ka por. Ki wan kine ki, ka don ka jingïalang jong kine ki TMC ei ruh hangne. Ba wan u secretary, national secretary, uto u Banerjee. U wan shane. Baroh ki wan, nga khublei kti bad Mukul, bad Bah Jemino, bad Kong Ampareen, bad u Manuel Badwar, bad u Charles Marngar, bad Charles Pyngrope, bad baroh ki politician naduh na Garo Hills ki wan. Ha por ba nga khublei kti bad u Bah Hek, kine ki media ki leh ïa u ki ring hana ba nga khublei kti bad Bah Hek. Bad mynta ki don kine kiba dei, ngan ym ong na kano ka party, ki leh kumno, ki leit ban screenshot ïa kato kaba dei na kane ka video jong u Ri Khasi bad kin sa pynmih. Lada peit hangto, ju don mo uta ba ïa khublei kti ban ïakren kam ha khmat surok. Ym dei tang khmat surok, ha khmat jong ka Secretariat. Kine ki dei kiei kiei tang ki buit ban pynthohbria, ki buit ba ban pynong ba ong nga dei jong u briew jong ka BJP, nga dei jong uta uta. Hynrei em, lada phi peit ïa ki jingkren jong nga, sa peit ha kane ka YouTube channel jong nga, dei na kane ka daw ba nga pynmih sngewbha ïa ka YouTube channel jong la jong, ba nga upload kine ki jingkren jong nga hangne ha YouTube channel. Hangto YouTube channel phin ïohi shai ba haduh katno nga kren pynshai ïa kine ki pisa kiba wan bad katno ka pisa khlem pyndonkam. Bad ha kine ki channel jong nga ruh phin i ba nga kren shai ruh da ka Hindi. Da ka Hindi ruh nga kren, nga pynsngewthuh ïa kine ki para non-tribal ruh kiba don ha kato ka constituency. Bad ha kata ka nongrim nga ïaid shakhmat. Bad kumba nga ong, kine kiei kiei kim dei ki jingpynduh mynsiem, hynrei ki dei ki jingïoh mynsiem. Namar lada ngi peit nyngkong, lada ngi kren ïa u sitting MLA, mynta la 25 snem. Lada ngi ong lada dei ba la trei kam bha, ei ngam donkam te ban mih. Lada ngi kren sa ïa kiwei kiwei ki, kine kiwei kiwei ki candidate kiba wan. Mynta lada ngi kren sa ïa une uwei u candidate, mynta u ïeng shuwa na Mawsynram. Mar Synram na Mawsynram, don by election sha Ranikor, la leit sha Ranikor. Mynta rem sa na Ranikor. Wan sa shatei sha Pynthorumkhrah constituency jong ngi. Da kaba shai ngan kren. Te haba ngi i ba kaei kata ka jingmut, kata dei tang kata ka opportunistic mindset jong u briew, ba i naei naei ba don kata ka lad ban jop, wan la ka wan, ïeng la ka ïeng. Bad ngam dei ba nga don kaei kaei ba long against jong u ne against Bah Hek ne against kiwei kiwei ruh mo. Ngam don ei against. Hynrei ka nongrim kaba nga ïeng ka long kumne kan. Lada ngi dang ïai don shi ïai don ki briew ki bym kit khia, bym wanrah development, ka imlang sahlang ka ïap. Ba lada ngi don ki briew ruh kiba long opportunistic, kiba shim kabu ïa kata ka jinglong jong ki briew kiba kim sngewtynnat shuh ïa u, kita ruh kin shim kabu hi da la jop. Ba kata ka nongrim ba nga khun jingmut ba ngan ïeng hi kane ka election, ngin ïakhun kumba ngi ïakhun ïa kata ka jingïakhih jong ki nonghikai, bad ngin ïakhun haduh ba jop, haduh ban da kut hi kan. La ki briew ki pynthohbria ïa nga, la ki briew ki kren kumno kumno, nga ong ha ki jingïalang ruh nga la ong naduh nyngkong. Nga la pynkhreh ïa lade na bynta ki jingpynthohbria kiba 30 jait. Hynrei nga buh ka jingkylli ïa ki briew. Kito kiba pynthohbria ïa nga, kito kiba sngewtynnat ban share, ban ei ei ïa kine ki video ei ei bad kine ki dur kiba lamler. Hato lashai hadien habud lada ki khun ki kti jong phi kim ïoh kam ïoh jam, ki shong ha ïing, ki ïoh depression, phin ong kumno ïa lade? Oh, nga la bakla ba pynthohbria ïa uto u khynnah. Lada phi ïaid sharum shaneng jong ka constituency, phi i ba ki dang bun kine ki khynnah kiba dei ban don ha skul, kim ïoh ban leit skul. Ki don kine ki briew kiba la pynsaphriang ïa kine ki khana lamler, kiba hana ba nga don ha ka liang jong BJP. Ngan pynshai ïa phi, nga dei uwei. Nyngkong nga dei u nonghikai. Ba ar, nga dei moderator hangtei ha Doordarshan Kendra Shillong. Ba lai, nga dei announcer ha All India Radio Shillong. Bad ba saw, nga dei une u freelance uba host ïa ki shows. Mynta nga la host ki shows baroh kylleng sawdong jong kane ka state Meghalaya. Ym dei tang ha Shillong, sha Jowai, sha Bhoi, sha Garo ruh nga la poi. Mynta nga leit pyn-host kine ki show. Nga la dep ïa khublei kti bad baroh ki briew. Nga la dep shisha dur bad baroh kine ki politician. Kat shaba don ki jaka. Ka mut ba nga don ki dur ba nga shon dur bad u Conrad, ka mut ong nga don bad u Conrad. Nga don ki dur ba nga shon bad u Bah Kyrmen, ka mut nga don bad u UDP. Nga don ki dur ba shon bad u Bah George, ka mut nga don bad u TMC. Nga don la kine ki dur. Bad lada phi peit ïa kine ki briew, nga tip ruh mano ki dei kine ki briew kiba la shna ïa kine ki dur, kiba la shim ïa kine ki video mynta. Kaba kham thamula ka long kumne. Ha por ba nga leit sha Shella, shatei nga leit ban share ïa kane ka meeting jong BJP. Wan u Vice President jong BJP shatei. Hato ka por mynshem snem 90 bnai ngi dang ïakhih hangne. Te haba wan u Vice President jong BJP, nga kylli ïa kine ki nonghikai, nga ong ngan leit ne ngan nai leit. Ki ong khie leit, sa pynsngew syndon ïa kita ki jingeh jong ngi, namar ngi dang don hangne surok. Nga leit shatei. Ha por nga leit shatei, da phi peit ha kato ka dur ruh ba nga share em, kum u syndon. Ki ai nga ki ong shim khong une haba phi share ïa kane program. Nga ong ïa ki, nga wan hangne ban trei ïa ka kam jong la jong. Nga dei u host, nga host baroh ki program, nga kham wan hangne ban rung BJP. Bad nga ong ïa ki, lada phi pynbor ïa nga ban deng kum une, nga ong nga leit phai noh sha Shillong, ngan ym share ïa kane ka program. Ki ong to to ym lei lei. Ki ong shu share beit tang ka program la biang. Lada phi peit ha kato ba nga ïeng hangto stage, nga ïeng khlem deng une, khlem deng une jong BJP. Bad lada phi peit ïa kato ka program baroh ki deng ïa kum une jong BJP. Te nga khlem deng. Mynta nga deng ïa une jong VPP. Sa kawei, ka dur kaba ar kaba ki pynmih, ka dei hangne ha khmat jong ka Secretariat. Nga dang phong ïa ka placard. Ha kato ka por ki wan kine ki, ka don ka jingïalang jong kine ki TMC ei ruh hangne. Ba wan u secretary, national secretary, uto u Banerjee. U wan shane. Baroh ki wan, nga khublei kti bad Mukul, bad Bah Jemino, bad Kong Ampareen, bad u Manuel Badwar, bad u Charles Marngar, bad Charles Pyngrope, bad baroh ki politician naduh na Garo Hills ki wan. Ha por ba nga khublei kti bad u Bah Hek, kine ki media ki leh aïu ki ring hana ba nga khublei kti bad u Bah Hek. Bad mynta ki don kine kiba dei, ngan ym ong na kano ka party, ki leh kumno, ki leit ban screenshot ïa kato kaba dei na kane ka video jong u Ri Khasi bad kin sa pynmih. Lada peit hangto, ju don mo uta ba ïa khublei kti ban ïakren kam ha khmat surok. Ym dei tang khmat surok, ha khmat jong ka secretariat. Kine ki dei kiei kiei tang ki buit ban pynthohbria, ki buit ba ban pynong ba ong nga dei jong u briew jong ka BJP, nga dei jong uta uta. Hynrei em, lada phi peit ïa ki jingkren jong nga, sa peit ha kane ka YouTube channel jong nga, dei na kane ka daw ba nga pynmih sngewbha ïa ka YouTube channel jong la jong, ba nga upload kine ki jingkren jong nga hangne ha YouTube channel. Hangto YouTube channel phin ïohi shai ba haduh katno nga kren pynshai ïa kine ki pisa kiba wan bad katno ka pisa khlem pyndonkam. Bad ha kine ki channel jong nga ruh phin i ba nga kren shai ruh da ka Hindi. Da ka Hindi ruh nga kren, nga pynsngewthuh ïa kine ki para non-tribal ruh kiba don ha kato ka constituency. Bad ha kata ka nongrim nga ïaid shakhmat. Bad kumba ngi ong, kine kiei kiei kim dei ki jingpynduh mynsiem, hynrei ki dei ki jingïoh mynsiem. Namar lada ngi peit nyngkong, lada ngi kren ïa u sitting MLA, mynta la 25 snem. Lada ngi ong lada dei ba u la trei kam bha, ei ngam donkam te ban mih. Lada ngi kren sa ïa kiwei kiwei ki, kine kiwei kiwei ki candidate kiba wan. Mynta lada ngi kren sa ïa une uwei u candidate, mynta u ïeng shuwa na Mawsynram. Mawsynram na Mawsynram, don by-election sha Ranikor, la leit sha Ranikor. Mynta rem sa na Ranikor. Wan sa shatei sha Pynthorumkhrah constituency jong ngi. Da kaba shai ngan kren. Te haba ngi i ba kaei kata ka jingmut, kata dei tang kata ka opportunistic mindset jong u briew, ba i naei naei ba don kata ka lad ban jop, wan la ka wan, ïeng la ka ïeng. Bad ngam dei ba nga don kaei kaei ba long against jong u ne against Bah Hek ne against kiwei kiwei ruh mo. Ngam don ei against. Hynrei ka nongrim kaba nga ïeng ka long kumne kan. Lada ngi dang ïai don shi ïai don ki briew ki bym kit khia, bym wanrah development, ka imlang sahlang ka ïap. Ba lada ngi don ki briew ruh kiba long opportunistic, kiba shim kabu ïa kata ka jinglong jong ki briew kiba kim sngewtynnat shuh ïa u, kita ruh kin shim kabu hi da la jop. Ba ha kata ka nongrim ba nga kut jingmut ba ngan ïeng hi kane ka election, ngin ïakhun kumba ngi ïakhun ïa kata ka jingïakhih jong ki nonghikai, bad ngin ïakhun haduh ba jop, haduh ban da kut hi kan. La ki briew ki pynthohbria ïa nga, la ki briew ki kren kumno kumno, nga ong ha ki jingïalang ruh nga la ong naduh nyngkong. Nga la pynkhreh ïa lade na bynta ki jingpynthohbria kiba laiphew jait. Hynrei nga buh ka jingkylli ïa ki briew. Kito kiba pynthohbria ïa nga, kito kiba sngewtynnat ban share, ban ei ei ïa kine ki video ei, bad kine ki dur kiba lamler. Hato lashai hadien habud, lada ki khun ki kti jong phi kim ïoh kam ïoh jam, ki shong ha ïing, ki ïoh depression, phin ong kumno ïa lade? Oh, nga la bakla ba pynthohbria ïa uto u khynnah. Lada phi ïaid sharum shaneng jong ka constituency, phi i ba ki dang bun kine ki khynnah kiba dei ban don ha skul, kim ïoh ban leit skul.